Blay PWPW, that's why P second comment faithful and true channel but such as kini ki sing pule na ka Bible pada ki ba iyo na ka balang ya kini ki jing kren jing kai ba jing batai sapang uman sim ba khoi ki jing ai ki jong u mata ka sngi hoi ni page pang ki jing ai jong uman sim ba khoi u ai ki jing ai ya baro uman sim ba khoi u ai ki jing ai jong u ya baro. Na ka Catechism of the Catholic Church nomor arhajar lai. Ka jinga ai kalong ka jin ai ka baning kong bat ka bahak madu jong uman sim uba pen man hok bat pen kentang yangi. Hari ka jinga ai ka kentup ru ya ka jin ai ki ba uman sim u ai hangi ban pen yasno yangi bat ka kam jong u. Ban penla yangi ban ya trailang haka jing im jong kiwei bat haka jing he jing san jong kamet ukris kabalong kabalang ngong wesi sin ka jing ai kalong ka jin ai ka banikong bat ka hakamat jong umen sim uba penman hok bat uba pen kentang yangi Henry ka jing ai ka kentup ru ya ki jin ai ki ba u mensim u ai hangi ban pen ya sno yangi bat ka kam jong u ban pen la yangi ban ya trelang ha ka jing im jong ki wei ha ka jing he jing san jong ka met u kris ka badai ka palang nang ta haba kren sipang kini ki jin ai ngidon ya kita kipangi jer kerteng sacramental graces ha kapareng sacramental graces ki jing ai ki balong kat kum ki sakramen kata kamut ki jin ai ki balong kat kum la ki sakramen ngidon nyotli ki sakramen but ngidon ya kene ki sacramental grace mut ki jing ai ki bangyo na kini ki sakramen Nata ngidon su sa kita ki jinga ki pekerpang special graces ya ki ba ngi kodru ya ki sap ya ki ba ngi sem haka siti benikong jong u Paulus jong apostol Paul sekinong Korin kalong ka pakat ar kalong borok ka we ka kren sepang kine ki sap per jong man simba ku ke jinga nu jor bat ka met jong breu bat ki kam per jong kine ki sap kita kiba don hakane kalong ka bakhat ar jong kanika siti ben kong siki korin te kumta te kum kanika jimpun kam jong Paulus yakane ka ktien ki sap lani ki charism lani karisma kum ka ktien Greek ya kabar pun kam do Paulus kamut ya kane kamut kajing age bakerpang favor kajing gratuitous gift la kita ki jing ai kilong kumnu kumnoru teng kalong compare na kaba julong kilong extraordinary kum kajing ai jong ki kampala lane kajing ai jong ka ktien Catholic ki sap lan ki charism ki kedau syapang ka jing ai ki ba pen kentang sanctifying grace ki ni ki sap lan ki charism ki kedau syapang ka jing ai ba pen kentang sanctifying grace pat lamang ya ki na kabanta ka jing bahalang jong kapalang om kini ki sap ki bang yo na umen simba kuj Kim day bangin sngau kraw bang adon ya kene kasap ngalong kham kerpang ha kene kebalang nomar ngadon kini kisap ya kene kisap la ai hangi da umen sim bakuj ba kini ki sanctifying grace lamang
ba kane kan penyerap yengi banwanra iya kajing bahalang hapo kabalang. Kini kicin ai pat kisap kilong nakabenta kajing isbun charity kapatay iya kabalang. Tingi barsutu kampai kene ngan ciong kene tisapule. Kai siti banikong jong Paulus apostol syaki korin kalong kabakat ar. Kalong kat ar barok kawe. Ha kabenta kabanikong hang ne Paulus ukuren siapang kisap berper. Ti uang kumno ne pule katokan ne dekat. Te ko para ngam kwa bapim tip siapang kisap kibawan na omen sim. Pitip ba menbangi dang long kijentil ya pi layalam bakala saya kibli tahu bom nang keren lakumba sunya jubor ya pi. Nak kata kadau ngai tu ya pi ba omdon uba keren da omen sim ublei uba ong dan uba ju ong tim ya ujisu. But omdon uba la ban ong ujisu long try lai tang da omen sim bakuit. Nang ta upteng kumne don kisap baper henry uju umensim don ki kam sekri baper henry uju utrai don ki jing trei baper henry uju ublei wapen trei kam yaki barok haman lau briu hawei pa wei ubriu la ai ya ke jing pen pau umensim na ka benta ke jing bhalang bait na ka benta ke jing bhalang hawei umensim u ai ke jing penak tin Hawei pat kabor hikai. Na umensim wei uyo ya kejinget. Ya wei pat uju umensim uai kabor penkia. Saha wei pat kabor le kampla. Hawei la ai kejinget tu lupa. Hawei pat kabor ban penya pari ke mensim ki bapa na ki pas sniu. Wei uyo priang ya kejing nang ya ka ketien ka telit. Wei pat ya ke jing nang ban batai ke ketien ke telik. Henry ulong wei beruju umensim. Upasei ya ki kisah paper. Tak apa sam ya ki ha wei pa wei kat ba umuan. Bat meneng yang kisi hukum no. Na kebenta ke jing pahalang. Kau kepanyo. Na kebenta ke jing pahalang. Tidon ru Paulus open stream ya kini kisap pat kini kam jong kini kisap ya ka jing long jong kamet kumbo ong hang ni kamet ka long ka wei ba ka don bun kit khatmet hari barok kit khatmet laki long sibun penban ki long tang ka wei kamet bat hakaju kor kom ka long bat kuris bat kumju harum ong ubatai ya kan ya ka jing tho ong kamet kamlong tang si dekat kabun dekat lada ka kejat kan ong nomar ngamlong ka keti ngam dei ke jong kamet tikum ta kam dei su jong kamet pat kum ta terter kuran si pui pat ki dekat met nang tau pun kam yakine ban pen wandur ya kamet ukris ti kon men ko para kini kide ki jing pule kiban yarap ingi ban puson sepang berbentip sepang kini ki jen ai jong umat simbo kuj ngamak cisen umen simbo kuj u ai yakin ki jing ai sha ngi baro u ai yakin ki jing ai de kon men kepara tungin ya penlej jumut yakini hakini ki singi kar pengina pen kre nak kata ka singi bakrau jong kepalang si kajong kepalang ka singi pentecost to ngini duai ika padi uman sim bakuj bot wan halo jungi ya kriten kupa berkuna uman sim bakuj amen wan uman sim bakuj pensyai kedunut jungi pengin yo i ya ki badai ki jong play wan uman sim bakuj ha ke jengmut ke jungi pengin tip tu ya ki badai ki jong play wan uman sim bakuj hapok kamen sim jungi kenang bindip long tang jong play wan uman sim bakuj berpen kentang ya ke jemut je berkat jengi pat ya kat kebangi keren pat ngile kerang baki ki berakait kindup long tang nak benta ka buram chau play amen ak jong pa berkun sim bakut amen
Tingin saya peteng biang, saya kuipat ke jing puson, berjing keren, berjing hikai, lalu mensim bakui. Saya kesengi babut.